Kadiang sobha bang ai khu blai biang epi bar ki para bangit be ien ki baya pet ya kani ka program ning ba kani ka channel juga Good News TV. Kalong shisha ka step ka ba ngidi ban aingu yu try. Nomor kum kita ki bangit bat kum kita ki bawat yu try Jisu bat ka tin ka jong u. Ngiyo ya kani ka kabu. Ban ya puson lang, ban ya perkhat lang. Ban ya pet lang. Ya kani ka tin ka jong u blai. Ling ba kani ka daily devotion. Te ayu kani ka ktin ka jong ublay kan keren nakabenta jong nga ba jong pi. Haswa bingin pai kani ka ktin ka jong u. Tongin edwai. Ngiwan bandam hagis lajat ki bakoi tam e ki jong mi a ublay bu kpa jong i ubapneng. Haga kelmat jo kani ka step ko try kan ran. Haswa bakum ki khon ki jong me yin jam sa prang. Sya kani ka singi ka baap yang i ko try kan ran. Ngim tip ka e ka baap yang i aba ublay henry ngitip manu badon ringkat bat ngi. But melong mami ko try bu blai haka mon haka diang ka jongi. Bangi duai atra Jisu. Bahaka ni ka jing slok ka belingkot haka ni ka step. Ai ba ka ktin ka jong me. Kan pli ki khamat ki jongi. Kan ai ki jing hikai yangi ko try kana bingila banra por si sngi abo blai. Bakan hikai bakan yai hikai ru yangi. Om tang mentah ribaro ki sngi ki jongi. Tokur kui ka ni ka por abo blai. Kan mau yang ikut try Jisu. Ikar padrit bamen keren, ling baka ketin ke jomel ling bau syakri jomel. Keren atrai Jisu ngin syak skor. Melong ublaihi. Haka keteng jong Jisu Kristus nang pen imngi duai. Amen. Kajing selong naka ketin ke jong ublai haka ni kestem. Ngalapen chong nong rim naka gospel kat kum Matius. Kalau nong ka baar puwe, kada kat ka baar pulai, hadu ka baar punyo. Igentin ki ba ong kum ne. Haba ulawanti ha ke temple. Kirang ba ling do ba kita menbesan jong upat ba kilawan ho. Haba udang hikai kida ong. Da kabor ayu. Ba mele ikini ki e ro. Bad u e bala ai ya kini kabor hame. Bad u Jisu udaya thu ula ong haki. Ngaru ngan keli ya pi kawe ka ketien. Lada pinya thu ya kata hanga. Ngaru ngan ya thu ya pi da kabor ayu. Bangale ya kini ki e ru. Kata ka jing penbaptis u Yohanes kalong na e. Na beneng ne na ki brio. Kiti kia saat hi paralok ki ong ladangin ong na beneng unsa ong hangi habakum ta balai phim semlanget ha u. Henry ladangin ong na ki brio. Ngi sep tieng ya upat ba. Na babaro kia nyau yo Yohanes kum unong itu lupa. Kida ya thu ti kila ong ha u Jisu ngimtip. Uti ulayat hu haki ngaru ngam ong hapi da kabor ayu bangale yakini ki e ru. Kanno jing so tenat ka ketien ka jong ublai. Bat kanno jing so tenat ban perkhat yu try jong Jesus Christ akum ka to kapor. Hakabaki ni ki brio kilawan ban yelek persyayu. Kini ki rang ba ling do, kini ki temen besan. Kilawan ban tenju, ban penrem, ban penderan, ban kin persyang ban ya tainya ban u, ban penbitar ya u, ban pentau penhe ya kata kakam. Ban penmi problem lak ban ong. Jing hakum kata kapor. Bat om tam beki syuban ban keren ya ke Henry kida wan banda kedo keti be direct persyak be direct you try Jisu. Da kabor ayu mele ikani. Manu bala aya me ta kabor. Banda day yang bat yipi bakin wan ong direct kumta la kompitar. La kwa ban ya tainya ne la kwa ban ya pen yang nyalang persyak yaki. Lakwa ban jubab ya ke. Lakwa ban khaliapnya ya ke. Lakwa ban pen kesan bet ya kata ke bangingil le. Ban pen rembet ya kata ke bekiki ong. Ngilong kumta. Let's say ki ni ki rang ba ling do beki ni temen basandu da ka baki sngotu ya kata ke jinglong brio. Mo ki ong ngin let bingin ong khnang kum ni khnang bangin penki ya uni u Jisu. Ban yo daw yo bangin yo berkentat sendon no yo. Handai pen yo try Jisu le kum no. Kajing jubab kajing u yaki kamde de kajing ban yele persyak yaki. Henry
Usyuk kedobet. Ya kenuksa. Kejong Yohanes nang Pembaptis. Kedobet ya kenuksa. Kejong Yohanes nang Pembaptis. Baru orang tu pet mapikan yang tu. Yohanes nang Pembaptis tu ulalong nuksa babhasi syate hatu kapol. Barok ki brio ki iit, bat barok ki brio ki burom yu dan bala. Ban wat daw ruem haka karakter lan ni taka jinglong kejong. Kumba ukren, kumta ule, kumta uim. He walk the talk. Kumba ukren, kumta uim, kumta ulang. Di namar kata kadaw Jisu dan kam menibun ketien ruem. Uang syupet bet ya katai kenuksa. Tetip bakata ngaruk ngalet. Para bengit bein. Dan da kawaipat kenuksa kababha. Kabangila ban ay sa kapertay lani sa gibriyo. Laj satang kajingim kabaim itanat bha. Lani laj satang kata kajingim kababha. Lada mga bat mapi. Ngilaim ya kajingim kaba itanat. Ngimdan kam banyanya bat no. Nangnu kawan kata ka bor ka jongi. Nangnu kawan kata ka ikhtiar ka jongi. Nangnu kawan kani ka jingkermen ka jongi. Nangnu kawan kani ka jing shisha ka jongi. Nangnu kawan kani ka jing scam ka jongi. Nangnu kawan kani ka bor ka jongi. Nginum dan kam banyan nyai ruem. Bat kani ka pertai. Lada kan persanggan no kan duru. Ngim dan kam. Kanuksa kababha. Kelakren lupa. Kelakren lupa. Don balak ban keren persya. Ya ke jingim kabaim itanat bha. No one can speak against a life well lived. Don kam jing yatainya. Habakum ki kristan ni im ke jingim kaba itanat. Ngim dan kam. Ban yang ban yale, ban yang ban bitar ban syuk penlong problem kai. Dan dekat jing kalong ngilong ginuksa ki bakum note. Pat hato kata kajing penrem, kata kajing tenju. Jong kapertai. Kiyo daw susu ne am. Lengba kajing long kajongi. Par bangit bein. Raikot nomor kata hakani ka step. Wat hakani ka sngihi haswa pintrei ki kam ki jam ki jong pi ba pinlet cha kapertai. To shim jingmon. Bangan long nuksa babha. Kenang ba nom dan mano. Ban penrem yanga. Ya kata ka hok ka bangangadon. Ya kata ka jing shisha ka bangangadon. Ya kata ka jingkermen ka bangangadon. Ya uta ublay ubanga ngadon. To ublay unkurku. Ya ka sngi ka jong pi. Badi ka jingim ka jong pi barong. Nam ta ka buram ka jong ublay. Amen.